baka jing yang ga jong phi kum baka jing im ga jong bangan phla ngadon ka e shalendet bangan phla lu ye ga jing im ga la jong henrei ngamsha takadau phi ru phinang yele khnang ban yo ye ga jing im ga jong henrei kata ga nang yu i pati udang yesha o pastor upas phi ben ba phi ong uneu pastor un poi sha du jo tang benta jong usha that boram ma po news tang na benta jonga usha that buram hapo news e ngam tip balai naka e ga daw baki khasi ki bam do prakhasi ki bam im prakhasi ngam sotho wat ki family jonga kimpat viral henrei da ubriu shisngi uyeng man yale hakmat jonga ka jingili yeng yale ka jong u hakmat jonga kaji buram hadu kano henrei maaf ya ka buram ka jonga uthat bur along kumba omde bathat buram dama henrei ki pat bai bathat buram na isu uno ka ang ba uyarap yang tang sisin ro hoy henrei ulai yarap yang hadu arsin ulai save kang ini video ulai yarap yang tu pastor yarap yang hadu asin ulai yarap yang ngapat komen sim dang ngapat komen uneu pastor un poi dujok uneu pastor wesha e karu dakai uneu pastor un poi sha dujok uneu pastor jaka bon pen un perkelaya ka jing bahau pen kelab pen ban ka jing sneu bakum ta ken ban ong no ba pastor yu basisha un klem no ya ka jing sneu sha ka jing bha ba ka jing bha sha ka jing sneu kiru pai ba ki bom tip belai ki mdai ki kristal ki la ban shim ban share hok ban komen ya ka hok kadne ka jing da ka jonga na pe tu pastor nga jaw ko umat na bar belai ombang isi ye henrei belai nga jaw ko umat da ubriu shisngi unjing yale khamat ban pen kala hadu asin ye ka jing im ka jong asu thu ba anda de bang to da pet iki komen ki umat ki jaw anda jaw ki umat ngam la sha banda klem le live na klem la sha banda le klem le live nama bakamen sim ke bapat ngapat coba palat wat kitu ki briu ki ba aikes ki dang la ban aikes ndai ban kem kimla ban kem henry ke jingle jong tu pastor pat ki ong no pada ke kam sniu